li ke ai ke ni ke jingyap namar ampat shumla dan manu baniap kum ke ni ke jingyap kabala penlong yo cumai bo kraw hagaba ki bo hok baro ki riu ko yo try ki la mi pat bad ha ke jing mi pat yo jisuru la penlong yo cumai bo kraw ban pentulun yo mau khang bala khang ye u jing tep bad baun mi pat obala siuspa bad obala job bad ban mi pat na ke jing tep kum unong job Tuginong hallelujah. Kita kidai ki por ki ba bar kita kidai ki por ki bang hap ban perkat. Hakeni ka kalimat. Ngini ya perkat ya ki lightly ki points. Ki ba don kam na ka banta ka ni gasngi. Ka point ka ba nengkong ngini kren shapang suffering of Jesus. Ka jing shashitam ka jong Jesus Christ. Ka point ka ba R Ni kren Japang ke sacrificial death ke jingyap kabalong ke jingkenya ya o Jesu but ke point kabalai ni kren Japang ke triumph resurrection leni kata ke triumphant resurrection ke jong o Jesus Christ hakini ki lightly ki mat ki ba ni kren hakani ke por Ngakwa bapin late na gani ka jaka rengkat kata ka jis ngau tu ka batikana syapang kai ka bau jisu ole bar kai ka ba kini ki lightly ki points ki bangini kren hagani ka step ka suffering of Jesus leni ka ding shashitam ka jong Jesus Christ ya gani la ya tulpa da u prophet Isaiah hakalenong Kaba san polai bat ka dekot kaba sao bat kaba san hakani ka kitab jo Isaiah kaba ulayo I kai kata ka di shashitam ka jo Jesus Christ pilaru ban pulei ya ka sam kaba arpo ar baro ka wei pin pulei kaba kren japang ka jinyo I jong norway sam ke ei ka bau Jesu usha ha ka bakum ka ni gasngi bat ka jingyap bakum no uyam hangi ngiyo I bat kumta ha ka gospel jong Matthias Lucas bau Yohanes pio I ka ta ka jingyap ka jo Jesu ka dei ka fulfilling lene ka jing pendep ya ka ei balay tulpa ha ka sam how Isaiah bala pendep hak ke gospel baga taga dei ke jingyap ka bau Jesu yap baru shashitam nginam kren lut ya baro ki di shashitam ki bau Jesu le sha Henry ke ei bau Isaiah ya tu ang neu ang kumni san polai de khot besau shisha ulaba ye ke jingku slai jungi ke di shashitam ka bau Jesu sha ka dei Kajing ba yaki jingku slai jungi kabar kajing kit yaki jing snowsi jungi kabalai lapen mong ya u bat la sho ya u dau blay wat lagi sipai rom kila kem ban sho ya Jesu hendau isya wang Kamdei ka bor jong ki sipai rum, kamdei ka bor jo Pilat, kamdei ka bor jo Judas, kamdei ka bor jong ki nongson shad niam jiu, kaba pensitom yo Jesu, henrei ka dei ka jing IT mons ngau baha jo bleuk pa, ban penmong yo u, bat baun sya, ya ka ni ka jing shitom, kaba dei ka plan ba ka jintmu blei, ban suspa, ya pi ya nga, bat ya ka pertai, baro nang tawong kumni balay la penmong yo namar ka jing rengkam jungi namar ka pop jungi nang ta om tang bala rengkang om tang bala penmong henry ka Bible kong la penluet yo namar ka jing le bom hok jungi nang ta goong ka jing penshitom ka jing suk jungi kalalong halor jungu
ไปบ้ากิจิโยอีกิบคราวบ้าเยกบ่าวอิสยาเลเกรนงานเกรนเยกกตีนจงกจิงเป็นชิตอมบักจิงเป็นเวทกันนี้กบ่าวอิสยาอุโยอีนิวสปาสันโพสนัมฮัดดินกันนี้กจิงทุลปาก็อุรลองนิวสปาสันโพสนัมฮันเรียกจิงโยอีโยอิสยาบ่าวเนวจิสูและเป็นเวทโยบัดคุณโนละเป็นเวทโยเนวจิสูยาวจิสูละเป็นเวทเด็กจึงสัมผัสโยอูไล่พอกันได้สินและสัมผัสดาวชบุกอุบบูนเสตับหาวดาวชบุกอุบลองกุมุกันจากควายบารุบจรองฮับละสัมผัสยกเม็ดอุกลันยกเม็ดบัดฮับละตานกิลมีลุดกิดอเม็ดบารุชบาร์บัดดอนรูกับบละมงกัละชุจิงมดอนรูกับบละเพลย์กับสแนปดอนรูกับบละมีกับสนามดอนรูกับบจิงมกับสนามหากดุขวัดเม็ดโยจิสูบัดดักตาไล่พอกันได้สินละสัมปัตบาลีละสัมปัตอยู่ไล่พอกันได้สินนมาร์กันเดย์ก็จึงเป็นชิตอมจงกระตุกกับพอร์หากหิมารมบ่าวโนน้องกัมบมันบ่าวโนบลาไรรัมอุดัยบันโยกันยิ่งชาสัมปัตกับเสาโพทรีและนี่กับเสาโพชบุกบัดโยจิสูและไงบาลสัมปัตโยอูไล่พวกคนได้สินอุปอลอุทอวังและสัมปัตยังเสาโพนเวทรีกับว่าหมดไล่พวกคนได้ตลีminus อีเวนะกับเสาโพไล่พวกคนได้หากตาก็ยิ่งสัมปัตโยจิสูยกับเม็ดจงูและกลันยกิชบกเดหังตาบาชวาบุนสานารฟนากับเม็ดจงูและเป็นเวทบาโรยกับเม็ดจงูและเป็นเวทคุมบโยอิวอิสยายกับเม็ดจงูและเป็นชิดอมคุมบเอาอิสยานามาร์วัดหากตาก็จึงทัดจงก็จึงบ้าอีกดิ่งพนาวเดกลอนบัดหังตาและสัมปัตยาอูก็จึงสัมปัตบัดก็จึงเป็นกลอนกับเครนสพังก็จึงเป็นชิตอมโยจิสูกุมุตาวละไรเรมบันเป็นชิตอมกับลองมักซิมัมกตากับ persecution โยจิสูก็จึงเป็นชิตอมกับปาลัดเลียมฮัดดุปาออนเป็นเด็บยกตาบลาบุดาอุเบลบาอุนชาฮัดดุปกตาก็จึงชิตอมโยกประเทศกับบลาดับเมียร์อุจิสูอุนฮาบันกิดยกตาบารุกุมกับคุรีบลาดับอุฮาบันดีตะกกับดอนกับตะกวายน์กับตะกคุรีกับมดกับจิชิตอมโยกประเทศกับบลาดับเมียร์อุฮาบันกิดยกาได้ตั้งสิปาวาได้ตั้งสิกิโลสิเต็งกิโลได้ตั้งไลฟ์ปาวาเฮนรี่สิกิโล100%อุจิสุกิดยกตากับจิชิตอมกับดอนกับไวรุกับจิชิตอมกับพิมาศยากบ่าวจิสูละบันสนุทัวฮาเลลูยานามาบาโรยากตาและเล่กตาได้กับ suffering of Jesus ตั้งกตาอิสยาองคุมโนกะจิงเป็นชิตอมบัดกะจิงสุกจงไงกะจิงเป็นชิตอมจงไงบัดกะจิงสุกจงไงกะละลองฮัลโหลอุเดวจิสูpara bangai beit lada pinkan mau ban pusan ye ke jingya pu Jesu kawa pinong ko ken rat mele yap shisha hadu ne uput kabar muat bagajing sitom jonga kajing pang jonga kajing suk bagajing ngosi kajing kuslai jonga kadai kajing ba jome bat balai ken ngan nang sngu sen ai shu ye kata kajing chia ba lord jonga na mara bau Jesu la de ba ngan wan pat se go way ka decision kata kalong bangan sim ye ke jingat banganom kitsa ye de ke jingsusi jingkuslai bar ka pop ka sang jonga da ka bangan sungai hau bat ye kita baro ki badan hanga la weng lot la pen khoi lot la ba lot la kit lot bat nganom kit shu manga pinom kit shu holiday u Jesu la de ket
ได้หังตาบังอิสวรรค์เชกันในกจีเซงบันปุสันบันกันเมาบันเป็นกันเมาเยละเดหาดูคัดโนจีสูละเด็บกิดนักบันตาจงเอบันวันเชกันในกจีเซงอมตังนามารกกุดไฟเดย์เห็นไรบันวันนักดักจิงหมดบันองทรายงักว่าบันเป็นกันเมาอีกจิงหมดจะประคัดกับดอนูดกับเม็ดกับมันซิมจงอาบันกันเมาเบาจีสูละเด็บกิดยังอาบัดคุมทางานนมกิดชูฮัลโหลละเดย์คุมทางานนมสงเรมชูคุมทางานนมดันชูฮักจิงเป็นเรมคุมทางก็ฮอกบักจิงเป็นชิตอมจงอากันนมดันชูฮัลโหลจงอาเฮนไรก็ละเด็บลงฮัลโหลจงมีนักบันตากันนี่ฮับังละสงทุยกระโดดจงกางานองเกย์กับบละบันเป็นยาคลาดยกจิงอีจงอาเนเมตรายเกย์กับบละบันเป็นยาคลาดยกจิงอีอุจิสูนังาบัดกจิงอีจงอาเนอุจิสูฮับเมลเละกันนี่งาละเป็นกันเมาอย่าละดีฮับเมลเละกันนี่กันดีกตากับบันตากับบางอันองบางอันนางอีชูชูยาไม่อมตังกตากันดีกับโพดบางอันเป็นกันเมาอย่าละกิจิงมุจประคัดบักกะดอนูดบักกะมันเซมบานองวัดนมสงนอยานวัดนมกิดชูยกจิงปังฮัลดีวัดนมกิดช่วยกันยิงสงสีฮัลเดย์คอมเมนซิมจงอาวัดกิดช่วยกันยิงกุศลฮัลเดย์คอมเมนซิมจงอาวัดน้ำเป็นวัดช่วยฮัลเดย์วัดน้ำเป็นชิตอมช่วยฮัลเดย์เห็นไรตุกระเมนพาเฮาเต้าบลกิดนักบันตาจงพาเฮาเต้าบลชานักบันตาจงพาเฮาเต้าบลซิวสปายพาบัดตุกระเมนเอาตัวชักรีเอาตัวเงยเอาตัวเลี้ยกมันจงเอาบัดเดย์นามารกตะกันดาวงีดอนบันองบังยีลองกิจองจิสุคริสงีเงยเยาจิสุฮาเลลูยาฮาเลลูยาทำได้จังบางอินชุเปยกอาร์จสนัมเห็นเรื่องอินเป็นกันเมาอย่าละกันมันซิมบักไอ้เบาจิสุเล่บันองกันมันซิมจงไอ้คีโนวัดช่องหากันนี้ก็จิงกุศลายวัดช่องหากันนี้ก็จิงสงบสีวัดช่องหากันนี้ก็จิงดูจิงกระมันวัดช่องหากันนี้ก็ป๊อปกับดอนเห็นเรื่องกันเมาอย่าเต้าไปยับนักบันตาจงพาตัวกระเมนนะโอบัดตัวเล็กมันขี้บัดเยงบัดโยกก็จึงปฐมายโจตรายกันนี่ก็สงีฮาเลลูยาหังนูก็จึงปังกิบัดดอนนักเม็ดจงพีหังนูก็จึงชิตอมหังนูก็จึงจิงสนามหังนูกิตาก็จึงดูจึงกระเมนหังนูกิตาก็จึงกุศลายบักจึงสงบสีอุลาเดบะมาโอโกกำเมนซิมจงอาบักกระโดจงอาตัวกระเมนเอาตรายงานเย่งฮักกระโบจงอูงานยาจะก็จึงเป็นเขียจงอูงานอิมฮักกตาก็จึงเละจงอูนับอัมปังเละมังาเห็นไรอุลาเละมาอูน้ำตาจงอากะกำจงอาก็ลองบันเงยกไอ้บ่าวจิสูละเละฮาเลลูยากะได้ยกะบังอันชุบเดียงยกไอ้บ่าวจิสูอุลาดับซิลกะได้กะไอ้กะบังอันชุบเป็นไตรกรรมยกไอ้กะบ่าวจิสูละสดังกะได้กะไอ้กะบังอันได้บันชุงเงยยกไอ้กะบ่าวจิสูอุลาดับเละน้ำตาจงอาบัดฮัลโหลกันนี้กันนองเริมงานอิมมาก็จึงทำไมบ่ตรายงานอิมมาก็จึงคอยจึงเขียงานอิมมาก็จึงปลายโยตรายงานอิมมาก็จึงคอมเมนต์โยตรายงานนมคิดชูก็จึงสงบสีหังงานนมคิดชูก็จึงกุศลายหังฮาเลลูยาวัดลังสงบบักเม็ดจงหากปังเฮนรีดักจึงไงงาเบรดโนหากจึงติงพนาวจิสุคริสบัดกุมตังพลาและเป็นเขียอย่างงานดักจึงจิมสนามจิสุlagi don ki jing jingam makamet lagi don ki jing pang hakit khotmet lagi don kita ki jing ud ki badon hakata ki jing mut ji prakhat bat hakata ka de khotmet nga ngai bat nga bread bat nga submit to try na maru try la pelwet ye u na mar jong pi bat jonga hallelujah hallelujah dei ka ni ka daw bau nong thok ka shiti ki hebrew ang hatungin lamo ban nhiều bên yakata cái chừng yabu jisu nhìn năng lamo ban nhiều bên yakata cái chừng sa jongu nhìn lamo ban năng sanar na biang yau jisu để cái kambar cái ti jongi nhìn năng lamo ban pelwet biang yau sa jusin pat để cái chừng le cái jongi namar ula lem ta jongi hatungi nhìn le su su yau đã cái bậc kham chưa
Hatong ilamo ban yunoy nagasnam baluluy kabala jaw nagameru Jesu bat banong ngam salia ngadon lagi jingmut ngadon lagi lenti ban le ngam dan por ban syakriyo ngam dan por ban iyo ngiyu yagasnam baluluy But tang bang iyo ni pai da tin yau Jesu na mar ki rong pong jong ka pertai tang kata ni kit kandong ha ka pop klem da ino no ya ka da ka bangai yau Jesu but kalong ka ba ya kita ki balamat ki jingai ba kenja beneng bakin kaladin bat bakin yu no egasnam balului ya ka bau Jesu la de penmi nam ta jong pi ba jong Hallelujah. Nginam long syukum ki kon long. Kami kabasumari kon habapang ai dawai kon ngi jing bam tep itap ikadawai. Te sabar. Dono. Bat kami lem no atem biang sajesin. Ai biang ikon nem tre. Biano ai biang namar balai kwa ban yo kia. Bat ngin nang long kon long sa ban kentaj ki jing i du trai. Ngin kon lung sa ban kan ta ye gi sha jong ban kan ta ye gasna mu Jesu ban kan ta ye ka ta ka ei bo Jesu le bangin kan ta chi kan ta wa ai de ko wei ka lan ngi kan ta yu ai de ko wei ka lan ngi kan ta ngi pai de diang ngi pai de man sa kat nu slem ngin le kai bat ke jing e jong Jesu Bible gong men sim jong a onom ya le ju nam bat ubri Hang ni yo iya ka tukot ka besan wong kum ni. Tukot ka besan. Bada ka jingjingam snam jongu lapen kia yangi. Kata ka day ka suffering of Jesus. Lani ka di syashitom ka jaw Jesu. Day hang ni tang ka ni ula sya sempat ula sya tap ula sya bia. La syak kenok bomday. Wan kidong sakilam leer yong ni. Wong antay penjot tempel ngantay pat. Kinong sakilam leer ki one way din way pat. Ya kaban pensitom na margat kong hukum Moses. Lem da arbat laingut kin saki anam na pensitom yo nunu briyo. But the Bible wong kidong sakilam leer. Day tanggata. Ula syashitom hakajing slayang ula syashitom hakata kajing corded jong kata kajing yap kajing slayang kumnungan pensriyim ya kajing slayang ngaladan sibun ki por bangai kendu ya ki briu ki belasya ayat leng ka operation kajing sya put kajing sya sna ya kamet habala ra ya ki sya kawat Bad ki ongong asliang. Tahap ban su shim ya ka hagajan ban su pendai sentur haduk katno. Ngim so tu haduk katno. Let's say ki bala ya de galenti ki ngau tu. Haduk katno kata ka jing sliang. Andreu Jesu ulamat palat ban ya kata ka jing sliang ka bangi sliang. Badai kata kaba uong ngasliang. Ngasliang. Kani ke jing sliang ke kren sepang ke jing sliang jong ke dujok habah dujok kan wan ke jing terkong bat ke jing sliang ke bakrau ke baga Bible gong ruspa ukwa batang ke kemut simpriakti ulasras un pendai bat daga kti ke baji un pendai ke sentur jong o bau un yo jas sliang ki jing kordit baga jing sliang jong ke dujok uji sulamat Badai mari ke daula dangi pediang yo Jesu nginom ya chu se jing sleng jo kedujok. Haleluya. Wei pui na pi pinom ya chu se jing sleng jo kedujok. Se ding jong ke bom julip adujok. Se ke jing kordit ka bad kedujok kedan. Na mau Jesu la depsha. Dei hang ni ba ke jinget yo Jesu ke pelat yo briu. Tang na ke pop. Henry ka penlong yau briu ba un light na dujok. Tang na dujok ka penlong yo briu ba un itu yo nong tau jongu tang ka tau briu un le kemen ki jingkar ku ki jo blai ki bau la dep
tengkai nam ta jungi om tang kata un ma di ke jing suk jong ka peneng but ye kata ka bor ka bau blay ula tau bar ula bu ba ula penlong but ka bau ula mang but kata ka dai ka jing suk jong ka peneng ka jing corded hang no ka don hang no ka la ban bat ka jing corded kata ka dai ka jing sliang bau Jesu mat om tang kata u Jesu shashitam da ka bau ya leng ba kata ka loneliness grief and pain kata ka jing snow marway jungu he suffer loneliness u shashitam marway hagading shashitam madur kisan ran jungu kila pet om dar way banut ban ye jan bau Jesu ban pen itu banga itu yo Jesu om dan way ru ban ong wat nom syok palat ya u ban ye saida om dan way ru kisan ran kim la syu ban pen itu ya lade bau Jesu yo ki syak peniap lang baru ki badon hang ta ki hosana ki ba perta hosana hosana she can tin kim kran bat ki babun kin ong pun ban sa nar puna pen shitom shushu pen shitom shushu haduk ba ki skentei jiu bat ki ta ki rang ba jiu ki ong ai ba ka snam jong o kat long hangi bat ki kun jongi komuneu breu om dei ban im bat ka history ka yatu ba ka dei kata ka ba ki jiu ki kren katmai Israel haduk menta ka jing jau snam kam shom la sa ngeno kila penyap yo noi tul pa ba yo kun jo blai bat ya kata kila shim halade ya kata banong ka snam yu kan long halor jongi kum ka jing kan taj ba ka jing yo ben bat kata ka jing jamin ka jing penrem yo Jesu haduk menta ka jing ya le ha Jerusalem ka jau snam haduk gini ki por ka jing kan taj no yo blai yo Jesu ha ka jingim jong briu ka ying ka semba ka jingim jo briu shemet ka de ka dau ba jong ka jing jot ka bak ni khot ngo ba ya ka ta ka jing jot hang ni ka Bible kong ula ya leng ba ka jing long marway ni don ka jing snow to jing long marway hang ka no ka ru kom ni snow to i ka jing long marway briu Oba kam snow to ige jinglong marway de uta ubala sha betray no ubala sha shet chukor ubala sha even yaki ba eat baton but yaki tan ki ba bu ban shania sha even la de klad ikmi pa kam de mot jing sha even ni long marway de mari mai pam don shu kinong sumar him don shu kolong ga badai kata ko dei jing nyo ben henry uba kam snow tu i ke jing thang jong ke jing long loneliness ke jing long marway dei ke jing sha betray ke jing sha nyo ben ke jing sha shet shukor ke jing sha shet kala bar kata ka bawah ban snow sik thang ka donut u Jesu ma di ke jing long marway hadu tau po de balong maximum balada pila banong ngesngau marway lada pila banong dan syuk beid janga lada pila banong bangadon hake jinge ke bangakit dan besngau tu tang mangau besngau tu ini ke jinge bangakit kata kadang long tang arpo bat laipo persen kaba pi ngau tu hendau Jesu 100% usngau tu ike jinglong marway de na ma de gadau habang usngau marway ni dem ki kho siu ni duai sho blai habang ni don kam ye ke jingrap ni wan sho na ma de de ma u bas ngau tu hadu kanu ni long marway unong tho ke shiti ke hebrew ong une de lok ubala ban yarap ki por ba don kam. He suffered grief and pain. Ushashidom ye kata ke jing snowsi, but ke jing pang. But na Lord kata ula shashidom na kabanta ka pop jungi. But most importantly, He suffered for our sin. Ke jing shashidom jung una mar ki pop jungi. Om tang kata uyo priang ye kata kajing penshidam ka basyirkaitam na mar ki pop jungi. He received the wrath
for sin that we does or we deserve. Uyo padiang ya kata kajing Peter ka besyirkai ka jing Peter jong ka jing penrem ka bom don syu kalat de kumai bat ba on syu bread no yangi syu jok on penjot no yangi on len temau no yangi don je ka syu bagin im namar ka pop bat kata ka bagi dei ban yo ya kata Jesu shem bat komta usha shidom nam ta jongi. Hallelujah. Hatu kam day yang ni ban wan ban pen kan mau ya la day ni ki baro ban pen kan mau ka men sim jongi sepang kani ke jingjia ni bun sin ni kan mau tang ki ka basniu bat ka ka basniu bang iman ni challenge ya kani andai ngim kan mau ki bo trial le am ta jongi kani ka day ka por bangin pen kan mau ya la day kum no Jesu sha shitam bat balai nak banta jonga nak banta jongi bat la dau Jesu la dep ket balai ngan ket sa na day ban lek men bat ban ong la palai lu janga na ke jing chin jar jing kuslai na ke jing pang ni ji shitam bat na ka pop na ke jing chin jar na ka du jok bat na ke jing boman na mar bang la ngai yo Jesu. Hallelujah. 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 La palai lu janga ong bro la palai lu janga la peniem yanga la penkia yanga la suspa yanga la mabe yanga namar catching up with Jesus Christ. Hallelujah. Kini ki jing tuai ki bapi haban tuai man ke step man ke si kini ki jing kren ki bapi haban kren halade hadu ba ke jing mut ba ke men sim jo pi kan sngo tho ba dei hang ta kani ka do jo pi kan am response ki ki belong negative le ne ba pi nom yo sngo shu wat ki jing pang da ka met jo pi hendai ban yo ki jing pen kia ka don wei ki jing tho nga pule wei ka magazine jo yong ki shu briu jo bleu la leit no la don wei ki briu ba don ki jing pang tiu more kli bat kalawan ban pa duai bat la yalam yo u ba unam duai un shu ong ye ka khile no shu ong sia jarsin daga jing James namu Jesu la pen kia da James namu Jesu la pen kia ta ka briu honestly daga jing long ko ngu kala leit nang ta ka shu ong bai da James nam yo Jesu la pen kia James nam Jesu la pen kia ka khi ka ya haying a sem paro ka ta ka ski paro ski ka pla bai bakan poi se ka shi hajar sin hadu bakala klet ru wat ban nyo ya kata da ka bakala syukren bat pale jingmut ya kata James nam Jesu ha bakut abatai jong kata ka jing ong ka bala bakan ong palat ya kata ka shi hajar sin ka wan ka change ka met jong ka perkat ka sngoba ka sting ka kali kamdan isu kala sedang ban snow pair ka met hadi nang ta ka lej ban pasek la lap bau tiu more haga kli ka jabing dan syu. Hallelujah. Na mar bagata ka jing pla kamrung shua ka ei ka bayo snow ka jing pang kala rung no sya ka jingat ya ka ei bau Jesu lale. Hallelujah. Kay bo Jesu lale kala focus kala rung sa kay bo Jesu lale om shu ya kay ba ka jingpang ka report ya ka bat kumno ka lang kaday ka ta ka jinget ka bangi don na ka ka step ban mat ka jipan kya ka jo try. Hallelujah. A point ka ba ar sacrificial death ka jingyap jong ka jingknya đây cái chính yap ban chutep, đây cái chính yap jong cái chính kenya. Kad kum ka hukum jo Moses, way pa way lang brat yaw bala wandra, day ban peniap yo. But ya ka snam jong on ra agad ka mercy seat, bat ban sinrate, ulang brat uday ban yap, ban daw la yap, ya ka ba cleanse jong but ya ka ta ka met jong on bu lor ka duan. Bat kata ka ding jong ka duan kan bam ya kata ka doknya bat kan longkum ka jing ubi akmat ublay ujisu ulawan ban yap kum ka jingknya na mar jonga bat jongpi
cái chính yap dầu Giêsu cầm đây tăng cái chính kenya Henry cái chính yap dầu Giêsu sorry cầm đây tăng cái chính yap Henry cái đây cái chính yap dong cái chính kenya kepada cái chính yap dong hoặc cái chính kenya halor cái tuan dầu play halor cái ding pernah là sư spa yang ini nagapop belang baru masih obala juknya kat kum hukum Moses la dai ban kenya manusnam ba on tap ye gapop Henry ke jing kenya yo Jisu tang chi sin kenya baru tahu bangai ye gapop baro la pendam no om dai chu tap la delete no ite gapop baro bat kata ke dai ke jing yap yo Jisu halor ke jing kenya kabalong kum ke jing kenya dai kani kabala penlong ba on ngau thu ye kani ke jing jia ya kaba la ye thu ha ka chiti se ki Philippi ka la nong ka ba ar ba ga de khot ka ba pra kong kum ni Philippi ar nong de khot ka ba pra te habala shem ye u ha ka rukom ko mu briu ula le rit ye la ti ba ula jialong ba ko ngu wa da du ka jing yap ho ke jing yap ka ding pna ken lalong ko mu briu la penrit ye la ti bat adu ba ula ko ngu yo bleu pa hadu ka jing yap bat om dei tang ka jing yap wong ka jing yap jong ka ding pna ka jing yap jong ka jing kordet but they halor jong ni ka bentangi yo I bau Jisu bleu pau la sha yo Jisu bau ni ap pin shem ga de kot besan ba ben riu blei u la sha u apostol Paul la pen pau ke bau bleu la le how Jesus Christ ha ga de kot ga besan hang ni go ong don nyotli ke ba u Jisu la dep yat but nyotli ke bau bleu pau le nam tau Jisu andau la pendep ya kata ka bau udai ban le nyotli ki bau Jisu la sha bau la le but nyotli ke bau bleu pa u la le unong tho hang ni u batai naga Philippi ala non ko basan du pra ong kum ni to yo ya kani ke chimut da pi ka balong hau Christ Jesu Banengkong ubah habau la long ka duru blai way ulong ka duru blai kabar shom la nyau ye ka ban bat ban long marang kat bau blai Jisu la penapo ya la day balai ula pen sudah ya la day basau ula shim ye ka dun brau basan habau la jialong ka jing sriyim ki briu ban riu te bala shem ye u ka kom ko mu briu ula le rit ye la day ban nyau habau la jialong bo ko ngu wadadu ka jingyap ho ka jingyap ka ding pna ken nyau tali ke bau Jisu ula yat nyau tali bat ke ka bau bleu pendep bat hau Jisu onda ula pendep ye ka ta ka jingyap lenti bat ka jingyap jong ka ding pna ka khot ba khandai hadu khatwei hang ni ko ong kum ni khandai du khatwei nabakumta kamot namar ba u Jisu la pendep ye de kin nyotali ki jingya lenti jongu nabakumta tiu bleu la ken tiu e yo God highly exalted him bleu la ken tiu e yo way baula ayo u ye kata ka kerteng ka bolor ka kerteng baro ar bahaga ta ka kerteng u Jisu ka khosiu baro kandem krup lai ki jong ya ki beneng sao ba ki jong ya kendau san ba ki jong ya po kendau real but bau talit baro un your place na bau Jesus Christ ulong would try no tali ke bau Jisu le but nyotli ke bau blai ula le yalo kun den madaga dau ke jing wan long briu Jesus Christ ke jing kongu ju ban yap alo ding pna but habala pen mi pat ya u ula kan tiu ya u hajronge but den madaga dau nge yo no blai but yo no Jisu ubala dep pendan buram ba uba kraw uba ga kerteng jong u paro ki khosiu kendem krop hallelujah
Hallelujah. Kay ka ba nga kwa banong ya pi? Ka way pa way ka jinknya ka ba piknya na kabanta yalade. Na kabanta ki way pat. Na kabanta ka kerteng ka jo try. Ka day ka step ba ka jinjam jo pi. Siya ka promotion ka ba ublay un kantiu ya pi si jro. Kamlong ka ba leno ay ya pi. Lada pin knya no ay ka ba ublay sngotanat ka jingim jo pi. Piongan ino ay kanina maru blay sngotanat. Pikinyano ya kamalade kabaar lada pin kinyana kabanta ki weipat namta ki weipat pin du tia du dem pin syak kran ben yo ben pin syakri ya ki pin leke babaha pin I the best ya ki pin I no kababahatam jo pi syaki weipat bat ba pin syakri pi kloy wat ban yap namta ki weipat kata kadai kabanta jong kata kai kabapi I Bat nang ta, ngiyo iyang ni, tang kata, kawaipat kalong, haba bikloy banyap na kabanta ka kerteng u Jisu. Namar ka jingad yung pi, how Jisu, bikloy banduno iki baro. Nakabanta ka jing syakri yung pi, bikloy ban syashitam. Namta ka jing syakri yung pi, yung Jisu, bikloy Bansya bomday nagabanta ka din syakri jo pi yaw Jisu piring braw yung nagamet jo pi kumaw Paul ngalaba yaw Jisu hagamet jo nga hagabangan ring braw yung nagamet kanang bangan yo pendan buram yo try dagata ka jing im jo nga uring braw pi syashitam nakabanta u Jesus Christ haba kini ki lightly ki step pilale nakabanta u try haga kerteng u try u play nom ino yo pi haga ju ka level jong ki jingem un promote yo pi He highly exalted you. Un ra ye fi shijrong. Un promote ye pi. Un kerku ye ke jingim jo pi. Un kerku ye ke ying ke sem jo pi. Un kerku ye ke ministry baga jing syukri. Un kerku ye ke kam ke jam jo pi. Un pelong ye pi kita ke tenong jing kerku ye ke wepat. But shibon ki wepat ki bang ngimla ban nyolot na ke storehouse jo blay. Pin shim bat pin man. Pin yo ye ka. But u blay un ra shijrong. But they hangta kumbaw nong ka kitab ka proverb ka ong ladaw tao bo pensngo bahaya lade how try un penlong wat ikinong shun jong bakin haban yesuk bat hallelujah lada pile ye ke ka bau try uong ye pi ban le lada pi kloy ban kinya na ka banta ka kerteng ka jau try u blay un ra ye pi blay un kerku ye pi ngi bon sin ngi ong try kerku ye nga kat ban na lading im jong try nga surrender lut ye lade shame Nyong try to le ikatai. Henry nangingim juduan mong try nga kloy ban le. Yaka iba me man yang ban le. Ni juong try lada men le kumta. Ngan syukri bahaya me ngan le kumta. Henry ngim ju kloy banong try kay kabadon hanga shim no shamay. Kumusambay bangan ay. Bat bau try un pen man bat un pen say so. Kalong kamlong balance ke jing tuai bat ke jing syukri ni kwa tang siliang henry na lade ni bat lut baro hagani ke por jong gane ke sngi kot Friday blay kwa bapin kenyano ya ka lade ke jong pi shau try bat kata kan long kum ke sacrificial debt lani kata ke jing kenya jong pi shau try ka bamdai ba pi yap ye ka met ba men sim henry pila yap ye ka malade pi yap nam ta ki weipat bat bi kloy ban yap nam ta Jesus Christ hallelujah ngai bi ngau thu ye ka ni hallelujah hallelujah na kwa banong hallelujah ban ngau thu ba pi don ne em ha ka ni ji seng hallelujah hallelujah pi don ne em ha ka ni ji seng let pi don nong amen Kata kadai gay kabangi hap ban kan mau ya lade ya gay kabangi don kamban le sacrificial debt Jesus la ailut baro u Abraham mula ailut ya laukun baro agaduan hang taga kamba agajia
ka jingkhot da ka Good Friday ka long pi kloi nem ban bu lut ya baro ka duan jo try But banong try nga kloi ban yap ya ka maladay nga kloi ban yap ta ki way pat but nga kloi ban yap nam ta jome but they hang tang in your kambao try and they ka babun ki Kristan ki shulong try pendon kam yang try kerku yang try pen kia yang try pen sle yang pen sle pen dap kerku si kerku and they don ka weiru ka bangala banong try kay bangadon nga ai lut shame kay ka banga im nga ai shame nyim don por ban tuai nyim don por ban shikrio try nyim don por ban submit yalade show try nyim don por ban shikri ki way pat nyim don por ban yalab ya ka pertai ka bajod nyim don por ban ngi shifting ban sha shitam nam tau try teng ngi compromise bang i kendu ki lok bam ngai bar ki way pat ki ba persha ngi le ban compromise namar balengan sha i ben jing tray balengan sha i ben ki lok balengan sha i ben nga ban compromise ngam nut ban sha shitam nam tau Chris ngam nut ban risi sham tau Chris ya kai ka bang adon ngam nut ban ai i manu ban sayang ala nga ai lut nam tau try bar kum no along bun ki samla ki tre ban ai yala ka chingim show try kim tre ki perkhat bagani ka kam ga de ka bakam ha ban lei ban yo IS officer ki doctor engineer ban pass ki kita ki MBA ban yo ki ki kam ki ba he kata ka de ka kam chunga kata ka benta chunga and rei ki klet ban kenya banong try ngabu akaduan jome bagata kalong bagajingem jonga kanlong ke jingkenya kemat jome ban bangan wan ban ngakloi ban syukri yame kum ke jingkenya lada ki samla ki kloi ban ong kum ta ka pertai kanam sa kum jo kandon ke jingkala ka bakrau kabalang kanam sa kum jo kandon ke jingkala ka bakrau balai pin bat holiday balai pinongan im na kabanta juanga nga samla nga niyam ay ni gisngi mi to ki jirwa jo sun ki bala supen le pop lut ki briu baro kawai si kha kawai yatho ha kawai ha ganu kat badang samla le kat baman enjoy kat baman ha do ba ki briu ki la ngam je lop lut ha gata ke jirwai bat ha gata ke jing pen ki men sim jong gata ke jing yalam ka bom dai en rei ngo ong ye pi but sange ban ai yakalade jo pi shakamon le jong shaka pertai I shall play kum ke jinknya I shall play kum ke jinknya kani gade go way ke jinchia John knock ubau play la long ula penon kam you barang kwa ban you tu you pi way u tau John knock baru John book William boot kini de kiri crowd jo blay ki crowd ujonok hagerta ka bala kamno hadin ke jing shikri jo ngu ka crowd yo blay ke ka bajia la penlong ye ke jing kren hagata ka balang ka baudon bahang no ki samla ki bakloi baniap na kamdaw Jesu bangin pasha Afrika bangin pasha ka pertai ban yalap ka gospel ki samla ki ngap jarak daga jingkot jonok la yeng ong la da mano kim tre ngangan yeng ula wan shisha sekmat but no la wan ula serendari ala day hangta but pitip gai bachia ublay hagatai ga kalimat bau surrender ula penlong i ukumu revivalist unong penki revival haganono ke jakabo dan hagway ka company kabadon sans pangut kinong tray hagway ka cement factory utsyong hangta tangkum ba sitiyaw paro sans pangut ka revival ka tray kat siyaw bawlay ura ka revival kaki kat siyaw bawlay kaki latip yaw kumu revivalist unang wan rajing kala nakahimaw blay unang wan rajing penem yakiman sem bajot unang wan revival mano nagisamla kibakloy banong nagwa banlong kinong revival siya kapertay ban penem yakway pat William Booth hagabalang Baptist kabaudan kabamdan ke jinget chipang ka holiness kabamdan ke jinget chipang ke jingkalang kabamut
hak ka balang la challenge ya ubat la kren hak ka balang da ka jing kren ka bala pen serjim ya kita jing kren baro hagata ka jing long jong ka pertai Wilambur la yeng kalok je u katan ya u bamdai ban kren e yang ni la da men kren mela ban sange ya ke support jo me la ni ke jing kershan ya me kalatan ya u ban shong henry umla u yeng u kren ya ke jing shisha jo ka ktinu blai bar Wilambur la ula long way no reformer unang wan ra ya ke jing ya lap jong ke jing pen khut bar ke jing kalak ka bomot ka crowd tu gi spasnam bala sa ka record hado menta Mano bakloi ban yap na ka ban dau try ngamong ban leit tep no shalom jing tep hendai ban yap ye ke ching kwa ba ka malade hendai ban im na ka ban dau Jesus Christ Apostle Paul wong ye nga ban im Christ bala nga yap ru ka long ke jing man toy hallelujah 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 Praise God. Kat no pilaban bu aladi. Ya kata ambition jopi. Ngalaban long utaw astrologer. Ngalaban long pilot. Ngalaban long ki scientist prepare. Ngalaban long ki doctor haki prepare. Ngalaban long ki rusayan nagarukom prepare. Bagmik pa kitangkay ki kon namda ko pertay. Bagintay ko pertay bajot. And reiki muan banong gini kon babelay. Ngabuwa ka Tuan kumbabu Abraham kaneu kon ba marway ba me ay nga bu agaduan bat nga kwa ban kenya nam taga kam ga jome compare la da kam riton pat nga compare la da ngam yo jing man toy mga compare la da nga du yo kon la ni ga kon tang ban long ga jing man toy ga hima jo blai ka ta kan long ga jing kenya ga kraw ki kmi ki pa ki ba kloy ban long kum Abraham ban kenya show blai la ki kon bat ki samla ki ba kloy banong an kenya show blay ngayap ya galaday ngayap nam taki way pat but ngayap nam tao Jesus Christ bagataga day ka sacrificial death hallelujah hallelujah u Jesus la yap day bo yap kumu briu bo pang day bo yap na mad bo day ban yap and u yap na kabanta jong pi wa jong hallelujah hallelujah Alexander the Great wala job lut ya ka pertai baro hadu India wala yap agarta kabalai posnam tam bat ashwa bo nyap lo khot lut ik ba kraw ba tri baro kum rang ba sipai lai posnam wala yo jing pang la rano yu she hima jo shwa bo nyap wala shong lut ki ba kraw ba tring ta wang tang ga ni go way ngababe bangan yap namar ngampat la ban pendep ya kaplan ka bang kadon hai jim jonga ngababe ban yap namar ngamla ban penhun ya kai ka bang kwa ban kampat penhun ya kai ka bang le ban ngadang sanu sibun kai ban le u aim ya ka pertai ban sensyar umat ban long nong sensyar ya ka pertai barok away ulai yap agar ta life ho snam tam Uji su be e jongi hagarta life for life snam shiteng ulai yap hading fna baruang it is finished us ngau tu agarta ba life for life snam shiteng wang ala pendap lut ya ka e ba me ong ko pa it is finished kana ngod ben jo pi ki samla ga ni si ki bala dau try un shim no yu pi pinong ala pendap try ya ka plan jo me ne pi dang son sanut sipun ki lada pikloi gane ga por yap ya kala day yap nam ta ki wai yap nam tau try ka day ka moment ka bangim don kaman sana pna shi o jisu ang nei hendrei ka day ka por bangin ong try mela yap nam ta jonga ngani yap na ka banta jome bat nam ta ka kerteng jome la dang sakren ben nyo pen la dang day ban du lo ki baro ngan yo yame kala biang na ba jisu ang utau badu ya la ka men sim un shem yaka yake jing suk ka bashisha baru tahu ba shem yaka kai ba man un du no ya la ka men sim en reu ba kloy ban ai la ka men sim nan tau try u blai un le
kan no slam pila bon slam pi duai try penon kam yang ngakwa ban roi ngakwa ban yalam ngakwa ban shikri yame pi chikut sa tang ke jing duai pim sei la ga donut show play pim sei ga donut ban clay show try banong try ke ni nga ai lut shame kani de ga singi ba pinong ngakloi ban ai lut shame try ban ngan tuai ni ko por ngam tuai na ka banta ki tu ki ba kwa ban im ha la de en roi ngan tuai tak tu ki ba kloi ban yap ya la de ban yap na ka banta ki wei pat ban ong la da bila shikri ngan shikri kam ha shu shu ngam kwa ji ro na gibril ngam kwa ji man toy na ki ngala le ye kata ka ba po tam kin rai kim nyau kor ngala le ha kim nyau kor ngala ai ngala pendap ye kai bangale kim nyau compare la kim nyau ka ji shukri jo nga ye ki ka de ban nang teng balada kata ke jing kwa jo nga ka long tang ye nga em try ngan pu ka duan jo me bat kata la ngan im nam tau try ba ngan yap na ka ban tau try kani ka long ko por habakut jo ni ka kubor ngan khot iki samla ngan khot iki long kwi long pa ki ba kloi ban pen pai no iki jimu de khat jo pi let's say pila pokos iki khon jo pi shagani ka direction but my son will serve the world my son will sit in the highest position in the world. Ula ban long so prime minister la shai. Ula ban long so nong thau ai. Ula ban long so riu crowd kat no. Henry kam don ke jing kodor like ban long shikri jo try. Like ban long utau briu bakan show ye ke spa shabaneng. But utau bakan show ye ke spa shabaneng. But uba ye trading kat but u Jesus Christ. Kani ke dei ka bentang ka bakong san ka bangis ngotu. Ngamla ban klet ye way ke jinga tu ka bajia chis pas nem menshwa haba ka Afrika kadang don ke jing yap briu ka ba crown ta ki malaria bat na ka benta ke jing bom ngai no missionary ba late na po Europe sha po Afrika ula ban Islam arte yo ne light yo la da umiap na ka malaria ula ban sha peniap na ki briu bat haga da ka por la don go ke kami don arngot ki kon shin rang jongka way kala yeng hang ta ki khon jong ka kim tep ke baga kami ka don en re na du baga pun na du bag ki san ki he kong try kini ki long ki jong mai ngam kwa bangan yo iya ka nunu ka position ba ki don nunu ka kam en re kin tray ka kam jo mai ka Afrika ka pertai ka don kam yo jisu anda bala he la samla kala yeng ha ka ta ka balang bat komta kala yatu bat habala khot mano bakloi ban lech Afrika ka kami kala yeng bargong adon khon jonga ban lech u khon jong kau la kta ka ka ji seng baula kong ngan lech o la lech hadin lai te yo o la yap no ka kubor kala wan baula yap no adin lai te yo bar ka balang kala lech ban pentingan kayam ka nei ka kami kila pentingan sibun kala sibu akado anut hadin katu kat nepor ka yeng jot ba ka balang ka wan men pentingan melele uyap nam tau blame ta ka kamu blay ki pentingan hagar komba fair of hair ka taglong kami ka yeng jot ka ong ngala coaching mod ban pa si away kun jonga namaru baning kong pala ban pendep la pa yo tau ba hadin ubaar shipnai udan labna baula yapno shapniap minta ke gospel pada din kata kalau long ke jing breu ke crowd ke balang la du arngot ke ben same kani kalau kami kalau yang anta kalau yam pai donut adu bom don pertaisu breu bala kali balai bis ngausi kat ni ko ngam ngausi bagi kon jo ngakiyap ngas ngausi na mar ngam don kon shu ban pai kis Afrika
la dengan jinda la don lai ngan pa lai la ngan don sau nga pa sau na mar nga tip bag Afrika ka don kam yo Jesu na mar nga tip bag de ni ka kam ka ba krautam bagi kon jo nga kin yap bat kiniem na mar nga tip bag ni ka kam ka ba krautam ka de ka ba Jesu jid banong yo ble pa ngan lai mga siya ka pertay banyap na ka banta ka pertay bantay alor ka ta ka nong rim u Jesu la yap alor ding pna But abagila one kala yeng. But we tip gay with chia. Nagata galong kami. Ktas away galong kami. Ktas away samla. Ktas away taga balang kala kalalong. Kabalang gaba pa missionary. Way samla din way pat ula leche ka commission. Kad banganang don na po Belgium. Nga syong a train. Nga ikan do ya way African hangta. But ula syong ula kali nga. Yagi kam ki jamba ki jing shikri. But uong kaniga way ngamla ban klet wong ong kat nu persen ki Kristan ki don hang te wong kandai persen e Kristan bat ke ji kren galayad wong thang away ka day ki jing jaw snam ba gasnam ju ki missionary ki bala yap ha ki du ki spas nam bala late no u blay one ban chingo ban pen im ki men sim ba ko dor po Africa ka way ka jing jaw snam jong pina ka ban taw Chris Jadi syak tom jo pim ta kerteng utrai. Ublay ubu hake jingdiang jong uba unsiu keliang ya pi. Unsiu keliang ya kepertai. Bat un juba ba kepor ke badai. Dari mata dau jisuang. La dau new sembai uyap no on petep ya o. Bat kom taun pen mi ikiding, pen mi ikitnat kislav sentiu. Bat sibun kiso un pen mi. Hallelujah. La da pi yap nam tau try. Suk ma pi. Hallelujah. Om di tang kumbangait. Yap kumbangait. Okay. Yoi ka maneng rei. Yap nagam tau try. Pin rai ki klud ba ka pansingat sa himau blay. Khongkrom. Hallelujah. Den mata ka daw. Nadu ba nga ong hooi yo try. Ngam junur ban knyum ya ka kamu blay. Ngam junur ban ong ngam light. Ngam junur ban ong ngam don por. Ngam junur ban ai daw na mar ka lok ki kun na mar ba ngam don kum ta na mar ngam don ngam junur ban ai daw na mar ba bun kame na mar kum ta ngam la ban le ga ni ngam la ban le ga ta ngam la ban ai daw ngam la ban ai daw na mar ba le ngala ong yes to God kat bag dang ring man sim nganam ai daw you try but ngan pendep hok igebo try Udon kami ke jingim jonga ngakwa ige samla ki bom don dau shu ya ka ban sekrio try na ni seprang pila ban don na kanunu ke level na kanunu ke kam kanunu jing sekri en rei ki ban ong om don dau shu bangan sekri na dau try bat kita kin kenya ka duan ju try ngan seduai ya ki ngan duai ki kemi ki pa ya ka bang duai ni ka por bat ka ta ka dei ka point ka ba khadu ya ka ba ngan kren ha ka ni ka por ka dei ka triumphant resurrection ka ei ka bang yo i ba den jong ka suffering ka jingjen jong ka jing shashitam ha den jong ka sacrificial death ka jing yap jong ka jing kenya Ublay umino anta upen mino you don't sembai ubalay yap ubalatep But the jing mi u Jesu lapan kalalong sembai ki babu na kapertay but mangingi long way na kita sembai na jing yap jo Jesus Christ Hallelujah. Hallelujah. Day na marga taga daw Jesu ulami pat aga Ephesus way kat kanay uang yakani kaktin ngan puli gani kadukot kabaning kong Ephesus kale lenong kadukot kabakat kanay kong kumni Glory to God. But kay kajing crowd tame kabor jong u syengi ki bangait kat bakom kata kajing try kabor kajing klan jong u
play tray kabau la tray how Chris men bau la pen mi ya u ne ki bayap bau la pen shong u se ti ga man jong u ha ki jaka beneng la pen mi pat dau men sim ba khod yau Jesus Christ na ka jing tap ka ne de ka jing job ba kraw ki nong ap ki la kalon yap kum ba yap kim la shu ban bat yo mau la pen dai la pen telun ki la yap kum ki ba yap u jumai la wan Jesus la mi pat u briu bat u tau blay jong nong job da ke jikabor jong u la pen telun ye ki mau khang la pen telun ye ki mau khang bau la mi pat da ke jing job but wait away na pi la khot shaga jinget ba pin mi pat na baro ki jing yap ha ke jing im jo pi ngamong tang ke jing mi pat na ke jing tap kabadin belayap Henry ban mino na kita ki baladei ki jingyap la ne bidon na ke situation ka bayap la ne bidon na kata ke jingyam ka bayap la ne bidon na kata ke jinglong ka bayap la ne bidon na kata ka jingyap ka bekerja mensim la ne ki saudong saukun la ne ki jingpulei la ne ka kam jupi bilong kum balayap has lum jingtap midon jikar menshu Neu jisun pen mino ya pi nagataga situation nagataga jaka laban long nagataga ying ka bapidon pis ngau kum baka yap nrai ubleun pen mino nagata leni nagakam bapidrai hakanunu ka jaka bapidrai hakanunu ka position bapibat hakanunu ka jingim ka jinglong kanunu ka business ka kam kanunu ka jingte jingkum nagapop badu sitan ki balai rengkat kum ka jing yap no bapimla ban lai Yesu henrai ka jing mi pat u jisu ka jing yap ka jing mi pat Jesus kan pen mi pat ya pi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Play unda kerku ya pi ngam kwa ba pin sa ke jing tep jong ka nur ka nu ke jing ka balalong ke jing tep jong ke jing yam la bandai ke jing tep jong ke jing pang la bandai ka ram ke sha la bandai ke jing sha nyon ben la bandai ke jing failure jong ke jing yam la bandai ka nu ke situation ba pi mat la bandai ke fail ke business jong pi la bandai ke relationship ke fail ke jing day ke fail la bandai ke jing bom ya mam i wei la bandai ke nu ke jing thut ke jing mong hang no ka ba pi don tak la long kum ke jing tep ye pi la bandai ke jing sngo niam ke jing sngo kwa burom ke jing ye le persha la bandai ke jing serong ke jing meng la bandai ke nu ke bala long kum ba pi don ha jing tep utrai on pen mi ye pi menta da ka bor chong o men sem ba khod un trai shapi ki bangai ban pen mi pat ye pi na ka nu ka bor chong ke jing te jing kum About Jesus don way ke jaka ula don haga way ke sanakop la don way ke breu bapang khat prasnam kanor eng kedung baru Jesus la hukum yo mensim no eng kedung baun bait kalabet kalong kum ke jimi pat kata breu bapang life of prasnam haga baranda yo Solomon Jesus wong yeng bat yai ra le ke jing tia u yeng bat u yai katar go de ke jing mi pat na kata ke jing pang life of prasnam hallelujah kalaban dai no kabalabat ya pi piring mensim hendrai piyap agata ka jingyap jong ka mensim ka jingyam bat kita ka jinglong laban dai ka jing kwa brai jong ka do laban dai ka jing plain mesneu laban dai ka no ka ba pim la shu ban job dala day uchumai jong blai sa jesin pat ka bor mensim ba khod kan pen telun ye ki mau khang baro ka jing em jopi bat uchi su long ka jing job ya ka resurrection day ngan sakren pat ha Bangalore la shis ngai bat kan long ka chi seng ka ba piru pinyo hang ne de ka wei pat ka ru khobor ya ka ba try wan le ngin tu wai ka ne ka por ngin tu wai ka ne ka kalemat ngin tu wai ka ne ka kalemat but ka ne ka suffering of Jesus sacrificial death and triumphant resurrection mi na ka ni ka jing seng de ki lightly de ki point sa ki jing em jopi ba new snem ya de ki ni ki step ba pin yad ba pin hong try ka jing sha shi to mu try ka jing